kon men go para hau trai Yesus Kris ngadon ai bani tu epimta ba hau banai ba arjar pendriu penjotrik hakapor arsteng menmit no pos new bangadon hakawai ke jaka bad wei para jonga bad keto ket nengut kibriu kat bangi dang kai hakta ke jaka kansan ngayu i karong stem ksiar habneng andak ta karong stem ksiar kelapoi kham sejan ngayu i baki angel lawan hiar na beneng rengkat bad jisu pat usong hau kulai bali bad arngut ki angel ki basenran ni uwe na kadiang bad uwe pat na syakamon jung bad arngut ki angel kelung ke bedang rit ki wanra kita kitiar ki basong plastik bad ki ayenga u ai shot away us ai pat to we hadin pat tapan bad bau jisu dang wan hiar ngalaong hala de hakta ki jing pos new umpai berkat bau jisu wan mentak sngi dekat bagi jing sumsi bar ngejau umat hakta ki jing pos new mar kalong kumba julong man kesngi ondau jisu lapoi sepo ulah hiar ha kita ki mau step ki behe rengkat bar kita ki angel ki basenran yu kita ki berupan bagi layu iru yo jisu iya suki ngapat ngong iki mere namarkat jisu lawan hiar sepo tekumta ngilai mere badam khosu khmat utrai jisu ngapat ngamlut ban pek mar khmat jisu namar nasnutu bangam patlong babit te hadin katapan ngakendit nopat kon men ko para hau trai Yesus Kris kane kamdai shu ko por bangin iem hakta gijing subha perthai lane ban pen subha yalade haki ki jong kane ko perthai namar ka tin jong blai ko ong hey what eat ko perthai badi ki badon ha ko perthai ladau no eat ko perthai kajing i jong oblai kamdon jaka hota bat ko ongru ko khon barit to yesa hau Kris khnang ba undawan pau ngila ban sngu phumat bat ngin omran dadin dak jing le ran habauan teladang iklam pynkhreh laneng im kat kum kata kamon jong blai uong kan sabisari away pa way dak hok kat kum ki kam jong u nakane kadau dole don burom katba pidang syong basa hari nong way te kumta ko para Kristen be ite ka jingwan jong trai jisu kalahajan menta ladangi pai sadong sekun hakane ka perthai ka bangi menta layu i ba kita ki jingi thul pa jong ktin jong blai klawan urlong kumba ktin jong blai kong pinyo i ya kitma hagaleng sadong ka perthai ki hamsia jong kitma jumai bat kinem sniu bat kumjuru ublai ong kan stese yo mesim jonga haki kon sinrang ki kon kentai jong pi haki temen kisan haki ta ki khalung ki khna ki samla samhoi kin sayo kita ki jing pos new kin sayo kita ki jing iohipaw hakini ki sngi ku khadduh temtang yo i babun ba ki briu ki pos new spang ki jing rong no spang ki jing wai no jong perthai bat spang ki jing wan jong trai Yesus Kris bat don ketu ka nengut ro ki briu ki ba page ka video jonga ki ong ba kila pos new spang ki jing rong no spang ki jing wan jong trai spang ki jing wai no jong perthai te ublai kwa ip ba pynkhreh ilade bat kita ki bahi ngasem jong pi knang ba andau trai jisu wan pau mindup phumat kan kumba ong katin jong blai handai ladangi klem pynkhreh pat kan sedai kesngi jong jing susi kan sedai kesngi jong jing yam ketang kan sedai kita kesngi jong jing babe kumba katin jong blai ko ong na kitab jingpynpaw lenong wai dekot nyu ko ong hakmi unwan padeng kilo kibriu baro kinyo iu wat kitu kibaladung yu baro kipai penriu jong ko perthai kin sayam kthang nak benta jong tasisha kumta amen ngide banlong kum kita kisan ngut kita isti ki bala pynkhreh om kum kita kisan ngut kita isti ki bomsyam la pynkhreh kanang ba onda utrai jisu wan kanang bang hidup bi olai lang bodu te kumta topet lese hakjing im jonga jong pi lese ngim don umpnyang tongin long kita ki bala pynkhreh lupa lese don ketu ket nero kibriu ki bomsyam langet ba ka don kijing rong no tengan chu ainuk sai pi kumba
kumbau blai mensua asua bon penjon noi ke pertai ulai tu lupa hau noa hai kita ki beriu bar khoi bau blai unsa penjon noi ke pertai ndrai kita ki beriu kem syam langai ju bat ul kilai lajim tang kita ki bah ying hasem jong noa te kumju ru hasua bau blai un thang ik sodom bat komara blai ula pelajim no kita ki ying kasem jong ulot namar tang ying kasem jong ulot kadang hok kadang laj nak kita kicing sniu nak tak dau blai ula pelajim no iki te hagju kurkom ken hasua bau blai sa the kita ke pliang jong jing bitar jong u hak sela pertai hi barok koi ublain sa pelajim ken ya kita ki beriu ki baduai bat kerpat ya kerteng jong utrai kin selajim kum ong ke ketin jong blai hato blai un pinstam langse ya ki bahok bat ki bapop kata kamla banlong kumba ketin jong blai ka ong ya ka beneng bat ka pertai ke bamenta la pensa da ka ketinu blai na ka benta ka ding la penne ya ki na ka benta ka sngi jing bishar ka sngi hakaba ansa penyap ya ki riu klem blai te to ai ba ki jing ej bat ki jing suk jong blai kandor nakat bat phi baro amen